Ningkong ning shop ayo you play bola yalam hinti yangi baro lang hakin kasni but ya kicing kerpu ki jong ko bola peng jong a jong pi te play shibon ya I choknor bapnya ya kene ka jingalang iba rang san Badairu hakajo kapor I working president John ka NPP block Mawsandram. Here nakaliang ka jomang anum shimshui kapor bali si banay kubling baby bay ngakray nadu isyong kanor nadu isa siyang ilay ka jing pinito ya barokay Nray nakaliang ka jomang ngapuliang sauhalang ya barokay kibay doon nakaliang kapor lang bani atang katukan ni kabangakwa banay kubling ningkong ay kublay I candidate budan buram jongi I Dr. DR Nonglai but hagajo kapor I don hangni ya iba Charles Marnga MLA budan buram na mahati I ba Alvin Saukme iba day EMDC budan buram jong kanila constituency ke jongpi hagajo kapor I president jong KNPP block Mawsandram dia I Basang Pliang belong kami working president pada hagajo kapor nakaliang kajong akwa banay kublay kerpang ya KNPWF block Mawsandram but kamtame yakini kiru romba kibedon lang bangi yakini kapor na nongjer kateng shuk di kajungdon kajongki kalong shibentang bawan ay mensir yapi kipaipa nong shong jong ka constituency Mawsandram di kajingay kublay kapagkapang pa kalek chapi kinong shong jong kashnong Mawsandram constituency kilong kami kilong kapa kisangna but kamtam Nasi kitu kibala banyo snow lingba kini kitendong jing pensawa kibadon halaki kut dukan kijongki nangai scam bapiru pinsha skorlem yakai banakaliang kajo kapati ni don banai hapdeng jongpi hakani kasi tinakaliang kajonga ngayeng hakmat jongpi kabanding konge kabangayeng hangni kabanwan terwa ya candidate badan buram jongi I Dr. DRL Nonglai kaba nakaliang ka jongpi kipalba bangi yang hangni tang nak abelay na benta kapati ka jongi kapati NPP Henry nakaliang ka jonga ngayeng salansar na benta kipat nong shangnong jong ka constituency Mawsandram kaba ngakarpa grid ban ailem ka jingkasan ka baratba ya ini candidate ijongi kendiat chalongan poi sakmat nakwa banong hangni ko palba bayin kajingjek nong mikmat kadai shisha kabalaburanti da kariti sansar jong kari kajongi kabalaburanti banai landoi yakin nong thakut ban ai kajingkasan kabalai doi tingakwa banong epi hangni pakajingjek nong mikmat kalong shisha kata kabangijit ya kita kinomi khmat ban mi khmat na benta jong ka jala na benta jong ki constituency ki bapher te henry pa ha ka jinyo yi ka jong apa ngayu yi ba ha kini kisni ka baburon ka jingjit nong mi khmat iman kam de shu da ka jing shampang Amde shu da kata ka jing perkhat jelio amde shu da kata ka pesan da kata ka jing nong ka janai ka bejek ye ki nomi khat ki bakansai hanre ya kini kiski ka buram ngai ba kata ka jing je nomi khmat ka da de lingba ki lat pathai khubor bat ki social media te to ma phi pai ba baye
kada subuh yang ngaru kum kawai ekonomi khmat lada upat ba usujin yang limba di social media klamtip ya ka background ka chonga klamtip ya ka taka sab ka bublay ulai kan mentoy balay ya kan kanta ngalalong ekonomi khmat ka MDC hapo KHDC ngadu war hajar khandai kalau phir baklabak kata ka rukam sinchar khada rapo KHDC hoy ngapuram ya ka jinggarai ka jong upai ba ngapuram ya kata ka mandi ka jong upai ba andre kanim kadam ka paminta ka ba ni saji nanong IP bateng teng hadu mentang nanong IP banga kidon ki MDC ka balingo sis nam tam ka bangam mitho bangam tep tak ka kerteng ka jong kiru TV kataken kalong ka basmosi namar habang ijit ekonomi khmat ni de ban jit da kata ka mon la don na la de amde balasi ba manor man penbor ngai begini kisni kasan perthai ka akhir dor hado kata kasan jar khadar ka akhir dor hado kata ngatrai piru pinya kubar la mangapai ba be ngatrai man ka minute man ka second haba pi play ka mobile ka jompi Lasumi ki kubor ki jat haki bor ki snam ki balale kasenchar khadar ka long shisha kata kasenchar khadar ka ba isong kun na do kata namar bane upai ba ujiet nado ka dono ka jongo upai ba ujiet da ka mon la lot ka jongo onde shu kata ka mon manora ba penbor kania kaya lambakla tengah kwa banong e pi hangli haba bijit ekonomi khmat wat choi ka background wat choi ka ta ka jinglong tangrai jong tu candidate ubaya khun ni ka election amne ka manong mansujit candidate na surok na singkien namat ba ki kisni ki social media ki la thnam hado kata bahir dor kata ka jinglong jingman to ka sansar khada la syaitan telai iwe tinggal nong epi hang dia hoy ngamieng hang dia banong bangan dia ro ya ka party la jom ngayeng hang ni kum kata ka we ka nong mikmat ka ba mikmat ben syakri yo pai ba ka ba mikmat ba kumno ban yalam ya ka ri ba ka jat ben reo ha ka lenti ka bade om ban yalam ya ka ri ba ka jat ben reo ta ka jiya shon para beliau hakini kisni na bon sta kajing asyun kajing kawang kete hada adong ngai kumbala kan sa pat pra kani gajat benriu kejongi namar bangai bagi babon balang menta ki kwa ban phaya ya kajat benriu kejongi kani galang ka basnusi ado kata-kata di ko pa ba ye ngam kwa sho banong malasi banui banong ba manor ban chupin thame manor ban shukawang kete pitharai tang bakran lesi ngan kran mga hangiru nganong lipi ba lesi ngan kawang kete ikibe pia bawa te gadau deinam dei shisha bi kongres kawang kete deinam dei mi penksan kita ya pi hap bet ban wat ya ka jing shisha ngidon kam man wat ya ka jing shisha ngidon kam man pai khmat ya ka jing shisha ngidon kam man bet ya ka kata ka lenti ka balesi ka di ka sarkar ka badan baram ka jongi ka lalia hapo ka jingalam ka jong isak Conrad Sangma kum ukledo jong ka jala ka jongi ringkat bat ki deputy chief ministers ki jongi isa president tensong isa siap halang dhar ki ministers badan buram ki MLA badan buram pai se pada pai ya ki kam ka baki ki lale mener ila yosno pada kalian ka jongi ba champion la kren kita ki development pai lem wat lem ya kay baka sarkar kalale habapin pai habarok ki sectors ka sarkar kala persan piti nga nadu warajar kendai ngalalong kum ka indisi ngalong ai pi shime nginum na te ban pendap ki kamram ki jongi ka shimpor ha kini ka sarkar kala senchar mentala prasnem te rei ka hapat ban pendap ban pen bahang ban pen biang
Ya kaya bagi sarkar kabalalit kalalit. Ke sarkar kabalalit syoi kini ke sarkar pidai men bicara ben bagi sarkar kabalalit ayo kalalit. Handai bagi penpai sabai dei bagi pulih ke putih kini ke sarkar kala persang. Penpai habai dei bagi kayo ke kot kala persang. Ki schemes ki prepare la Aisha ki paiba. Haba penpai habai dei bagi serp ki singkian. Penpai habai dei bagi kami lihat kau ke sports. Kalau long sisaki kau ke bala yo ke chicken toy ke ba crowd bahana bentar ke babon balang. Pinong habai dei bagi tourism. Pinong kibi ke sektor. Haka yo kam ke yo jam. Dei kom kibi ke bala se bancu. Tantelai ya kini ki leaders ki jongi ki badan haka sarkar. Henry nanong epi haba piui ba mano haba ki le ke babaha. Kum ki brio ngide ma mesio dah kalau apa dia ki ngim jude ban siu markel yang dah kecik siu hakini kisni lalong bala siu markel yang dah kecik siu kajat brio kejongi nganong ai pipa ba baye kebetulan ni kita kan nam ke puram kajat brio ke batip le henry shame ta pin ki social media hadulai jri banam pe kakten kak thale kamdon sho ka akor ke puram ke lahir kata ke jinglong jingman jong kari kabayet ke jongi pitharai ublay shams mo ba nganong pi pa ba bayet ublay nong shams mo ba lele yakan yakari kabayet ke jongi ublay ula bo renti yakan yakari kabayet jongi ula kar khu yangi na dong shadong bagin nujor bat ki wei ki stir ngin nujor bat ki wei ki ri nganong ai pi ublay shisha ula kar khu to balay patke ban kwa ban pen pra pen pat ya kata kari kabayet ke jongi ban pen ya shon para chat ban rio kam long satya kumta kam de ban long today ma piken badon ba yo ya kan ikalat menta ka show hakakti ka jong pi pai ba bayet ka bor ka ni hakakti ka jong pi la pen bahane la pen chat wat kwa baka chat ben rio ke jongi kan ngam lengba kita ke jingkwa bor ha ki jingkwa buram ha kaktian ublay rokong wat kwa ya ka bor bat ka buram handai ni de benya ya ka lenti ndai hakidi kisngi la kwa jubor ya kata ka bor haba kwa jubor ya ka bor nganong ai pi ka dan ka jingma ka bak shar kai bha na benta ka chat ben rio ka ba ye ka jongi te ko pai ba ba ye ya ye ha khma jong pi ka ni ka kanti ha ka ni ka por kom ko be ka long khne ka ba don ka men sem ka ba shakri na benta pai ba ka ba don ka men sem ba shakri na benta ka ri ba ka chat ben rio nga yeng ba na kerpa ret ye pi ba baro khat pi ki nong tap wood pem dei sho ki khlong ki khna pila dei kita ki bela kot ya kata kerta ka ba ka perkhat ka pernain ka jongpi kala long syak ta ka bela i ba ta ba kumno ka ba pi pinjiet ya ki nong ni khma jiet ta ka jing shan ha jiet ta ka jing soto jiet ta ka ta ka jing lese ka balong janai amdei ban shukar ki amdei ka ma chom lese shibet in play no ya ka mobile o las no day oh kani ka sarkar ka bakumta oh kani ka sarkar ka babamsa oh kani ka bakumta lenjudan chisin ka snipat banai khuble ka sarkar haba ka latre kakni na yang hangni kum ka ka MDC na ya dan lang hangni ba iba alvin saw kumi iba alvin menta ka ladi ka down ka ba nganong ai pi long ki badan ba piyo yung MDC ubadan kata ka mensem ka ban shakri UMDC ubadan kata ka jing shampang ban nganong pi long kita ki ba shampang ki bastad ka constituency mo sanram ka long ka bastad ban jeni ba alvin saw kami uday usamla rong ba ubadan ka jingi wi jangai labanta ki pai ba ubadan kata ka mensem ka ban shakri oh ya kisnem ki balale ngaku abanong ipi hangne bahapo ke HDC nado wara jar khandai ngachong ipi khandia nakaliang ka chonga shina the bond league scheme development balala bandra ki constituency ki jonga
but let's hang ni apa mau senram ru but hakibai ki constituency de kabalong ka bas si permintaan nganong ipi pai pa ba ye she's nam tam kala sensyar ka BBP haki HDC yang di mga kentho tang sinaya rungin padyo kalong gay ka bas si kipat ba trong kanong scan constituency ru kila linga pisa na marbale kyong kokong she's nam chi tengte bande hakipor ki balale kapnu ki development kilawan nganong ipi balay baladang biang ya ka channel hapa Delhi penum yo scheme da lay ruem denem lay balben kapnu ngi ki MDC ngi treshitam bagi wadi kilat kilenti hapa Delhi ngidon ka channel ka biang ba hapa Delhi kabangin onra ya ki scheme da ki kror hapo KHDC takanya kakam ka babaha ka bangile dan bayoi Henry Pat dang sama chicken tho namar nga juong ikine ki kentin wat jumlien ban kan tho ikibe namar ka we ka simpriakti ka bapi kedaw ikibe sautli ki simpriakti bat kan kedaw shaladi yang lain ngak kermens kem kapo KHDC namar ngaro ngalinga pisa ngatai balven ngalinga pisa iya kata namar ngibla banwanra ndai yo pin ngotu baklang ngan song pi kendiak ngakwa pensai kidon katukani ngak baburam ki MDC badana kaliang sensyar kila pelat scheme kila apa YouTube yo bapis ngotu baklai yo piong babelai ba alvin imla banwara scheme te kalong kumni nganaw ipipat ba ba ing ngakwa pensay kendia yo pis ngotu baklala siya iba alvin yo pipeni namar ki ba ki ba khang smart ban peni YouTube te ngitingin chu peni YouTube ya ki scheme la jong ki pangilian juli player namar ka scheme kadai ka jong pai ba amdan kamban paturoy upai ba YouTube pitreyu nganaw ipi balada dan mano ki ba peni apa YouTube ya ki scheme jo ka KHDC kadai ka scheme ka barem ka jong war puway arpuar badai hakapor kadang kejangi kabarim bag haba ki MDC ki barim kila remno ngadawai pi ki MDC ki bajok thamai ki don kata ka hok ka bakin yo ye ki to ki scheme ndre kam dei ka scheme bawan ra kan ni katam kan mau ha mentalim dan ye sinaya rong imdan dei ngadan pok po play hi undang kerku ya ka KHDC ngakermen ba ublay undang kat hi un kerku ya ka KHDC bakade bodlong jongka ri bat ka jat benriu ka jongi namar lada ka telot ka district council nganong IP ka jat benriu jongi ru kan telot tenre ganget scam boble no mai la di kumta ban ganget scam baka council ka jongi kan dang kieu irat ban ganget scam hiru ba pi ki pai ba kumbangala kren na khmat bas ngau bha ban long ki ba shampang ban long kita ki badkar ban skau thu bhai ki ke to na ya bi than ki ta ki social media naya be thani ke brokhoi namar kani kan long pun ban kan wan rai ke jing sa han hina bon kan wan rai ke jing ma te kan poino sa bangan song kan poino sa I candidate badan boram jung nganum shime kapor namar ba ni habanai kapor I candidate badan boram jung tang shikin tin ar kan tin ngayeng hak ma jong pi pai ba be da ka men sem ka ba snow kamen da ka ta ka men sem ka ba snow जैसे बनो जिदम जिंकरमेन बले ngakren kumta namar bahakani ka kanti niyo ya candidate ubakat candidate ubaka party ka jongi ka se omde mga puturoy na benta ka party handai ngoi pikadi ka jingalam linti hi ka jong ble ngangit ya kata uble yalam linti ka party ka jongi bangin niyo ya I Dr. DRL Nonglat iban long u candidate nabenta kani ka by election ka bansawai tinga karpat rit ya phi to pin song nong rim bha insa kham kren kham bha I candidate namar phi la so na khat ke ki kam rabba ka ba I candidate ila contribute shapo ka jilla ka jongi ya ka ri ba ka chat bedru ka jongi na thai bun na phi tip ten rei tang ka wei sa bangan song ya ngada kerpat ngado ka men se ka jong ang tangi kinong kersan jo ka party NPP rei salon sar ya ka mausenram constituency baro ka wei to ai ka kti ka tiang ka kti ka man ka jongpi
badai ke cingkersan ke berapa ya ini i candidate badan berom jong ke parti ke jongi namar ba lada ijok kumbang akren menen nakma lada mundan ke jingking mundan ke channel ke babiang long le loi yaki pemroh ye ke cingang lu jong ke jat beriu ke jongi ke limba jongi doktor DRL nonglai kebala kenco ye kita ke limba ke jingdan ke jongi hapo parlimen ke ko pai ba ba ye sashi silpat ken mau nadu mentakas ni ba mi nakani ke caka let taka jing small sok komensi yang ke jopi let taka jing sok let taka jing scam ke jing mat ke jing perkat jopi wadai la bagi weng pen kame ya kita ke jing mat ke jing perkat ke jopi namar ka dupot ke jopi kalong ka bakodor bamde ma pinchu tak ya ka bot ke jopi link ma kita ke social media ban pen media pi henry ya bat mi lai lord hakasni ka ba pen tap ya ka bot ke jopi na benta ka ne ka MP by election ban ngeng scam amne banga wan hamne ban penpor hanrai haki nongrem ki bas scam ki nongrem ba kita ki mat ki ba biang ka ba kumno ka ba inlet ban yasa na benta ka jai ban yo ka jongmi but ai ba ka ta kasni ka ban sawan ka ba pen tap ka vote ka jongpi bas no pha ban nakar pa dred ya pi ba pension hakacha jong ka god tang de ni kentien kuble shibun Kublai Shibun di Kongres haba ngalokong lalu basdang haba krani ilong kami iba kedop ya kayeng kesem ikami ikamba ya kejenge jong kayeng kesem bat mari yang i Kongres ngayo i bon kilong kami na kendong ng syarat kimi ikli ban sengap ikiskor bat kada syongkon syongkia nakitbok ipi Kongres kani kejengya ganti kejong pi kejing pensyai kejong pi kong kalong kami bila keren ya kejing long syongkia jong kejat benriu pidon kam bandang yai penyar ya kini nang yat keleng-keleng na ay mensim syam ya kini kabaong women empowerment but empower habarok ikendong kensyrot ha kani karikasi kejongi ye soto angni kabaong ban perta ijat benriu kalong kabasok hanrai ban pendon kam ngane ban traihok kalong kabae kata kadai ya ban syai katkum kejingkran jeng Kongres laong idon arjat kinong mikmat lani kinong yalam kiba syukwa ban kentiu yana de shimet kin he kania hasurok hasingkin bat udon unong yalam ubada yalam hok na dumensim un yalam bek bat unlong syakri jong upai ba ngidon kam ban start bat kat kejingon Kongres ngin ya plate ya mobile malakas ni topet ya YouTube malakas ni hari itu bisa ban pimpi kat kabakren haki YouTube ban syak penbi kemoy Kongres ngasukan ya lajong kumunong mau suram na kani kadong kata bagi nomor suram kalau gibastat ngin ya ibiteng di kejing start dijongi hakar komjit ya unong yalam badai kejing start jong ni konsumsi hakar ni kan disi election tang arsip nang ni nomor suram badai Kongres bajak kani ka parti Shibun kejing kerkukiwan habang start